Ani teman-teman kesini ngasngau thai ngasngau long telat hamu ban shoot video te tenta kada menem singirong la trehi hayang kato kana hak bia dai bat ka jeng kan ton ban thong yau to balong sweet potato mo ya thong hang to te mesta bang to ro ba haslap pona ta ngasngau thai ban shoot video te dangala mod ngawan mi shnesha office nama la shai kan dai ka si bat te 1 year anniversary jong ka nala renews mo te den ta ka bang wan ngawan marwain mene ngawan bat ruba tanya mar ngut ubadu kumbapi tu ma te ila wan ang to ila ya pen koi baro sau dong ki klang ki khambat ki badan ha jan kan ro kan nama lar Japan pite ba ula jan poi hang do ang ne ha badan ka ne ka komputer ni suan pen koi wan pom malu mala pen koi ke kini kitai ke khambat ke bajrong ma te hado manta ngadang show edit ye ki news video te ngapoi kan mau ba are manta sngi nakai ka video ma shoot nasko kumbaga lada ban shoot ye ki video andai pada ban shoot ye ki video te wala da kata makanaro nga hap shoot ye ki video ondera bangan sange ban shoot ye ki video mo te nama ngamut break ya kena ka record ba youtuber ba klam sange ban penbi ya ki video merla ka sngi wala da dai ki no ki jai video mo kila ban dai ki challenge video kila ban dai ki interview video kila ban dai ki vlog video kila ban dai ki travel video bat kine kita ki jai video henry nganele e kalbala ban penmi ya ki video man la ka sngi tang ba ngakerpadi ki pai pa wala da ki video jonga killer da killer ta ki biang da kimler makanaro ngakerpadi pi ba fenya pe ya bo status nama manla kasni pi la tipi omla ban permit ya ki video ki bathias manla kasni te ngatep atarai tisno tho ya kata ka jingsham jinge ka jonga nanga pha shoot video ya phi wala da phi pha shoot video ya kino ki youtuber ki badan apa Meghalaya jungi romo da phi phawat ka content ka ba man la kasmi ki janjar ban permi ka bathias ka content te namar kata kadao ba nama nga sha permi man la kasmi te din ta kadao ba nga sham janjar ban permi ka kum ki no ki jaj video andre wala da nga plan subo men ngala plan katau kanne bala saingan shoot kita ki video bala shesngi ngan le kita ki video romo nama na phi shoot ye ki video ta tang pi hap le ban happen lut lan barang ko pi happen invest ban tap pisa haga parba pi shoot video amnei ban shoot video ban tap pisa ka ne ban pin hap su ka bai cameraman kom dai kom tai mo dan rai pi happen pelut ka bai petrol pi happen lut ka ne ka tai ka jing lai ka jingwan ka jong pi te de na ka daw ba man ta gadang dan apreng ka financial low budget te ta ka daw ba ngam la ban tni pi kini jai video ki ba thias ke bathias te wala da kataro aniele eka bala ban mi ya ke weki video ki ba ai jumoti pi kam tam le gile se ki ba la banyara pi ki ba supori pi ya ka physical ke jonga ke bala bangan supori pi da ki cingkran ki jonga mo te ngakerpadi pi ba dan continue punya page ya ki video kampat kur datang hane dengan show edit katau kane ki vlog video menta te ngan pedap shwa ngan saya edit pi nama lasai kan la dai ka ni badde nama snam baladap lasai ka sni kadai ka sni ka bangi pli lengkong ya kane ka news channel ka jenia kane hajui ka caka lasai snam menta ngela ya tray ha kane ka news channel ka jungi hot kadan ka jingya plumar ka jungmut hot kala bande ka jingya shon kala bande ka jingya sho ang ne tai pilate bia po group te kim lalat ya kita te wala da hayeng hasam jungya ngedang ya plumar ngedang ya sho ya dat ko ne kom tai henry apo group te plus ngau thu ya ha ka news kadan biki ka ne ka jingya clash ka jingya phel jungmut bat kom ta te de na ta ka daw pa hot kidan ro ka to ka ne ki jing kran ki ba ki memories ki basa aduh menta mane ngelane ki
ki jengkran ki jengkana ki jingle ki jongi tam ha ka ba menta ka sngiru ka kong he kam danang ne ka ba ka to ka kong he ba ya trilang bernamo te la ni ka aden ka to kan ne nama menta kam parla ban pendep ya ki jengkrai ki jongka ha jeng hasam te den ta ka ba kam la ban one daily bandar kalang ang ne po face kam ba na tara kini ki sngi ki ba bana ki ban sowan te kanile ka dala makaru kan warna hang ne ban ya trailang yangi ban penkyu shushu ya kan jing train news ban penkyu shushu ya kan news channel ka jing hoi ya idea kelada ni kato kan ne bangin penkyu shushu bangin dangle shushu interview bangin le shushu kenja live bangin le shushu kino ki kenja activities lamba da kan ka news channel ka kerman kita baro ki jumplan ki jumut ki jumang ji jongi kin ya baik ya nanti video kita kibra klub pe jai nga pelau na te na sorok terdin na kita was pang pe jai kibra te sorok pe jai ngamo te beli ukuran layu ang te marwe wala te kidang mo punta te nga abang shoot video nga sa kran hi nga sa pe hi ya ki kamera tentang nga sa pe hi ya ka eye contact bapi tentang lakiwan kibra na te nga happy ban eye ka eye contact shaki bro ki bape na te ro tamba ngatry kalau tiasi pag video buat kata mo